Ka All India Movement hadien ka jingsakhi da la ki jong ki khmat ïa ka jingshim bynta jong ki khynnah skul ha ki kam khalai ha ki mela kiba la pynlong hapoh ka nongbah, ka la phah da ka dorkhas sha u Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District. Haba ïakren bad ki lad pathai khubor, u Bah Banshai Marbaniang u la ong ba katkum ka dorkhas na ka liang jong ka seng ka la bthah ïa u DC ba u dei ban khang noh shisyndon ïa ka kam khalai haba don kiba pynlong mela hapoh ka nongbah. Bad ha kane ka sngi kaba mynta namar balei ka pynlong ïa ka kynhun Awakening Amendment ba kan hap ban phah ïa kane ka memorandum, ka daw hi ka long ba hapoh ka mela la pynbun da ki kam ïakhalai suda. Balei? Ka jingïakhalai ka long ba lada haba ngi poi ha kine ki khyndiat sngi ba dang don kane ka mela hapoh Polo, ngi lah ba ngi la mut ba kumba long sha kiwei kiwei ki jylla kiba don hapoh ka ri India, ngi lah ba ka mela ka don beit ïa ki entertainment, games, kham bun na ka bynta ki khynnah bad ki youth mo, especially ruh for students mo, mo. Hynrei ynda ba ngi lah pat ka mela kaba long hapoh Shillong, hangtei hapoh parking lot hapoh Polo, ha kine ki sngi ngi lah pynman ba ki students ruh ki ïeng ban ïakhalai. Haba ki khynnah pule kin hap ban ïakhalai, hato ngin kynnoh ïa ki? Ne ngin kynnoh ïa no? Mano ba organize ïa ka mela? Haduh ka mynta ngim tip. Ynda haba ngi tip, barbari ka long ba ïa ka mela ruh la wan hi ban pynlong na bar jong ka jylla. Na jylla no ruh ngim tip, haba ngi wad ruh ka mynta. Kaei ka daw ba kongsan kaba ngin hap ban ïakynduh pat ïa i Deputy Commissioner jong ka East Khasi Hills District ka long ba ngi dawa shisyndon ban pynsangeh noh ïa ka gambling, ïa kane ka kam ïakhalai hapoh ka mela kaba pynlong pat nangne shakhmat. Namar balei? Ynda haba ngi ïohi ïa ka sorkar jylla kaba leit noh, ka sorkar jylla kaba rim, ka la sdang ban pyntreikam ïa ka Gambling Act, la sdang ban wanrah ïa ka casino hapoh ka jylla Meghalaya. Hynrei na pdeng ki seng bhalang kiba bun, ryngkat ki paidbah, ngi la ïeng pyrshah ba ym dei ban wanrah ïa ka kam ïakhalai hapoh ka jylla, because why? Ka jylla Meghalaya kan dei ka jylla kaba rit paid. Ïa kiba bun na pdeng jong ngi baroh ngi ïeng hapoh Meghalaya, ngi dang ïeng hapdeng ka jylla kaba rit paid. Ngi dang pyrshang ban ïeng ban ïada ïa la ka jong ka ri bad ka jaitbynriew, khamtam lei lei kumba ong noh ha ka kam ïakhalai. Hynrei mynta na pdeng ka sorkar kaba thymmai ngi i ba ka la pynsangeh noh ïa ka gambling hapoh ka jylla. Ka Gambling Act ki la pynsangeh noh hapoh ka jylla Meghalaya bad ka casino ruh kam pyntreikam shuh. Ngi kmen, ngi sngewtynnat ban ïohsngew ïa kane ka bynta. Hynrei ynda haba ngi lap pat napoh napoh, kaei kaba ngi sngewsih, ynda haba ngi poi hapoh ka mela ngi lap ba bun na pdeng ki masnrong hapoh mela ki lap da ka kam ïakhalai suda. Ki khynnah skul ki rah ka pisa, ki khun samla ki jong ngi kiba la khie dang san ki rah ka pisa. Ynda haba ki khyllung ne kiba bun da ki hajar ki khyllung ki poi hapoh ka mela. Ynda haba masnrong ki ïohi pat ba ka don ka kam ïakhalai bad ka pisa ki kylli, "Papa, mei, kaei katei ban ïoh pisa ne?" Kaei kane ka bynta ba kongsan? Hato kam wanrah ka jingma kaba khraw ïa ki khynnah ki jong ngi, ki khun samla ki jong ngi, ki khynnah skul, ki khynnah pule ki jong ngi, shaei kin leh? Ki wai na ka skul, ha jaka ba kin poi sha ïing, ki poi man shatei shapoh mela. Ynda phone ki kmie ki kpa, "Khun, phi don shaei?" Ki ong, "Ngi don shapoh mela." Te ki kmie ki kpa ki dang mut ba sngewshngaiñ ba don ka mela. Namar ka mela ka don shibun bah ki entertainment, ki games bapher bapher. Hynrei ynda haba ki khynnah skul pat de, ki khynnah samla ki jong ngi ki poi shapoh mela, ki poi leit ïakhalai pynban. Te kaei kane ka bynta ba kongsan? Dei na kata ka daw ba ngi dawa hi na u Deputy Commissioner bad ïa kane ka memorandum kaba ngi phah mynta ka sngi ruh, ngin sa ai copy ruh sha u Sir A P Mondal, uba dei u Cabinet Minister in charge jong ka Taxation Department jong ka government jong, I mean, ngan ong ka sorkar jylla Meghalaya kaba mynta, u Sir A P Mondal u shim ban in charge ïa ka Taxation Department. Bad na ka liang jong ka AIM, ym dei ban ong ngin shu sngap ruh ïa kane ka bynta. Ïa kane ka letter kaba ngi leh ban phah, ngin ai copy ruh sha baroh ki Deputy Commissioner jong ki district bapher bapher kiba don hapoh ka jylla Meghalaya. Te namar balei, lada ïa ka mela ban pyntreikam, ïa ka mela ban pynïaid hapoh ka jylla Meghalaya, ngim sngewpher ei ei ruh em lada ki don tang ki entertainment, ki games bapher bapher, na ka bynta ban wanrah ïa kata ka jingsngewtynnat jong kiba bun hapdeng ka imlang ka sahlang. Hynrei ka long ban pynrung pat ïa ka khalai hapoh ka mela, na ka liang jong ngi nangne shakhmat ngin ïeng ban ïaleh pyrshah. Bad ngin kyrpad ruh ïa ki paidbah nongshong shnong hapdeng ki shnong bapher bapher, ne khamtam lei lei ki paidbah nongshong shnong kiba shong hangtei hapoh jan parking lot hapoh Polo, hajan ka Polo Ground ne, Sports Club Department ba don hangtei. Lada ki ïohsngew ïa ka jingsngewbit hynrei man ka por ki pyntip sha ngi. Te haba ki pyntip sha ngi, ïohsngew ba ka skul khamtam ba don hangto, ka shah pynthut ba ka skul Presbyterian Higher Secondary School ba don hangto. Ki shah pynthut bha ki khynnah skul man ka por. Te ngim lah ban shu sngap, ngim lah ban shu peit ïa kane ka bynta. Na kata ka daw hi ka kynhun Awaken India Movement ka pynpaw hi ba ka jylla Meghalaya kan hap ban pynsangeh noh ïa ka gambling hapoh ka mela. Bad nangne shakhmat ruh kaei kaba ngi kwah ban ong shisyndon, ka long ba lada ka mela ka dei ban pynïaid, sngewbha ai ban pynïaid hi ha ki minorities ki jong ngi, ha ki jylla ki jong ngi kiba don ki trai nongshong shnong. Kum ma ngi kiba dei na pdeng ka Khasi community, ki don ki Jaiñtia community, lane ki don ki Garo community, ai kin pynïaid ma ki ki trai. Khamtam lane na ka dong kane hapoh Shillong, ka dong Shillong City, ai ngin pynïaid hi ma ngi Khasi ïa ka mela hapoh kano kano ka jaka ba dei ban pynlong. Namar balei? Ban shu ong beit direct shisyndon, ban ong ban wanrah shisyndon na kawei pat ka jylla, ka long kaei kaei kaba bakla lynti, ba ngim lah ban tip hi ruh ba ka tax kaba charge napoh ka mela ka leit shano mynta. Mano ba charge ka tax? Lada ngi ïohi pat ki contractor kiba pyntrei ïa ki kam bapher bapher, ki shah ot ka GST, ki shah charge ki tax bapher bapher, ki leit thied tang ïa uwei u, I mean, nga mut leit thied tang ïa u narot ruh, lane ki dewbilat ruh, ki shah ot tax. Hynrei kane ka mela ki charge tax. Lada ka mela ka donkam ban charge tax, donkam shisyndon ruh ba ka sorkar jylla kan hap ban peit shakhmat, ym ban ong ba ka sorkar kan ïoh ban charge ïa ka tax na ka jingïakhalai. Hynrei ka sorkar jylla ka dei ban sngewthuh shai nangne shakhmat kaei ka kam ïakhalai bad mano ruh ba dei ban ïakhalai hangto. Kumba la dep tip shai ïa ka casino la pynsangeh, ïa ka Gambling Act la pynsangeh, balei pat ban pyntreikam pat ïa ka gambling mynta hapoh ka mela? Lada ka mela ka dei ban treikam, ka dei ban don ïa ki entertainment, ki games bapher bapher, sangeh ïa ka gambling. Lada ym lah ban sangeh ïa ka gambling, ïa kane ka letter ngin phah ruh sha u Chief Minister jong ka jylla Meghalaya, u Sir Conrad Sangma, ba ïa ka mela ruh kan hap ban sangeh noh hapoh ka jylla baroh kawei, lada khlem lah ban pynsangeh ïa ka jingïakhalai ha kata ka bynta. Kata ka dei ka bynta ba kongsan ïa kaba na ka liang jong ka Awaken India Movement, the National Movement of India, ka don kane ka por ban pynpaw shaphrang ka jylla hi baroh kawei ba to ngin long ki briew ba sngewthuh, ngin long ki briew ba kyndit bynriew, ba kane ka kam ïakhalai kan wanrah ka jingma kaba khraw, namar ka jingma kaba khraw kam dei tang ong ba ïakhalai. Ki don ki khynnah ki jong ngi ba dang leit pule, ki don ki khynnah jong ngi ba dang khie dang san, ka ïoh kam ka ïoh jam ruh hapoh ka jylla jong ngi mynta ka long mama haduh katta katta. Ngin phai ka kam ka jam ruh ki khynnah kiba dang leit pule mynta kin leit tang ban nang ban stad. Hynrei ban ïoh ïa ka kam ka jam kim don bynta ei ei ruh em, namar balei? Ka don ka jingtieng kaba khraw. Hato kin kut noh ha ka kam ïakhalai? Lada ki la leit ban ïakhalai kin sa dih kin sa bam, kin sa dih kiad, kin sa long tang ki nongbuaid hapoh ka jylla hi baroh kawei. Kata ka dei ka bynta ba kongsan kaba nga pynpaw ne ka